Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa ka case jong u Shibli Sadiq Hirdoy, kaba dei ka case ha Bangladesh kaba la pynkhie win ïa ka ri baroh kawei. U dei u samla pule uba la shah rabor bad shah pynïap wat hadien ba ka ïing ka sem jong u ka la siew ïa ka pisa sha ki nongrabor. Kane ka kam runar kaba sngew shyrkhei ka la pynpaw ïa ka liang dum jong ki kam rabor bad ka la wanrah ruh ïa ka jingtohkit kaba jur. Shuwa ban sdang ïa ka video, lada phi dang wan thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel bad sa comment ïa ki video ba phi kwah ba ngan pynmih. Ale ngin sdang ïa ka video. Ha ki kyndong jong ka shnong Chittagong ha ka ri Bangladesh, ha u snem 2023, ka jingïaid shaphrang jong ka jingïakren sngewsih jong u Shibli Sadiq Hirdoy ka dang bteng ban pynpaw, kaba thaw ïa ka jingïaroh kaba dum bad kaba khlem sangeh, kaba la pynkhyllem ïa ki imlang sahlang ha ka jingsngewsih. Ha ka rta kaba dang 19 snem, ka jingim jong u Shibli ka dei ka jingïalehkai jong ki sap bad ka jingïai pyrkhat ban wanrah ka jingjop. Da kaba pynïasnoh ïalade ïa ka pule puthi bad ka kam ban kyrshan ïa ka longïing longsem kaba jemnud, kiba bat ïa ka jingkit jong ka pule puthi jong u ha ki. Ka dei ha ka bynta jong ka G Poultry Farm ha Kedar, kaba ka jingim jong u ka la wan sha ka jingïapait kaba sngewsih. U Shibli, uba la pawnam na ka jinglong hok bad ka jingnang ban synshar ba la khmih lynti, kiba u pyni ha ka kam jong u kum u manager ha ka farm, hynrei ym tang ka jingïatylli bad ka jingtrei shitom jong u ha ka kam kaba pyni ïa ka jingïapher jong u, hynrei ka dei ka jingïadei paralok bad ki nongtrei kiba dei ki briew ba duna paid ha ka farm, kaba la pynlong ïa ka jingeh ba yn sa wan. Katba u Shibli u pyrshang ban pynneh ïa ka jingïasnoh bad ka jingsuk ha ki para nongtrei, ki don kiba sngew pyrshah ïa ka bor synshar jong u, namar ba u dang dei tang 19 snem, katba bun na ki nongtrei ki don ha ka rta kaba 20 snem. Kane ka jingpyrshang kaba dang shlur ka la kylla long ka jingïasnoh jingïatrei shitom kaba la donkam ïa ka jingpynbeit jong u trai farm ban pynbeit. La sngew ba ki jingeh ki la kut noh, hynrei ka dei tang ka dur ba shongshit kaba buhrieh ïa ka jingjia ba sngewsih kaban sa wan. Ka la long ha ka 28 tarik Mailar 2023, kata ka sngi kaba la markam ïa ka jingïaid shaphrang jong ka jingeh jong u Shibli. U dang trei shitom ha ka farm bad kynsan ki paralok treikam jong u ki la wan ban ïakynduh bad u. Ki la shim jubor ïa u bad ki la thep ïa u hapoh kali bad ki la leit noh. Ha ka jingïaid jong ka jingkulmar, u Shibli u la lah ban bat ïa ka mobile phone jong u bad hadien kumba 12 kynta naduh ba la rah bor ïa u, u la lah ban phone da ka jingsngewsih sha ka kmie jong u ba kyrteng ka Nahid Akhtar. Ka jingsyier jong ka sur jong u ka la paw shai bha haba u la ïathuh ïa ka ba u la shah rah bor bad u la shah pynmynsaw jur. Haba ka kmie jong u ka dang mut ban kylli ei ei, ka phone ka la kut noh kloi, kaba la pynlong ïa ki ban shah tap ha ka jingsyier kaba jur. Hynrei ki la khlem tip ba kata ka dei tang ka jingsdang jong ka jingeh kaba khraw kaba dang sa wan. Hadien khyndiat por na ka phone kaba nyngkong, uwei u briew u bym don jingïadei ei ei bad u Shibli u la phone da kaba pyndonkam ïa ka nambar jong u. Ka dei ka jingdawa pisa kaba sngewsih bad pynsyier. Kito kiba rah bor ïa u kim shym la hun tang ban pynmynsaw ïa u Shibli, hynrei ki la sdang ban pynsyier ïa ka longïing jong u da kaba dawa pisa kaba bun, kaba haduh 15 lak Bangladeshi taka na ka bynta ban pyllait ïa u. Ka longïing jong u Shibli ka la mad ïa ka jingshah ktah ha ka pisa bad ki la shem jingeh kaba khraw. Ka pisa ba ki dawa ka palat na ka jinglah jong ki, wat la ki la pyrshang katba lah ban lum ka pisa, hynrei ka jinglong ka la nang jyllei bad kim shym la lah shuh ban lum ïa ka pisa baroh 15 lak hapoh ka lai sngi ba la buh da ki nongrah bor. Ka jingduh jingkyrmen ka la kit jur ha ki dohnud jong ki bad u kpa jong u Shibli, ha ka jingduh bor kaba khraw, u la pan map na kito kiba rah bor ïa u ban pynduna noh ïa ka pisa ba ki dawa. Ha ka jingkyntu kaba lyngngoh, kito kiba rah bor ki la mynjur ban pynduna noh ïa ka pisa na ka 15 lak taka sha ka 2 lak taka. Ka dei ka pisa kaba bun bha na ka bynta ka longïing kaba duk, hynrei ka long kum ka lyer jingkyrmen kaba rit kaba ki la bat skhem. Ka jingtynjuh bad ka jingeh jong ka longïing ki la neh bad ka long kaba eh. Ha ka 4 tarik Nailur ki la lah ban lum ïa ka pisa kaba la pynrit sha ka 2 lak taka. Bad ki la phone sha kito kiba rah bor da ka jingangnud ban ïohi biang ïa u khun jong ki. Hynrei ki la khlem tip ba kata ka dei tang ka jingpynshoi kaba sngewsih. U kpa jong u Shibli u la leit sha ka Bandarban District da ka pisa ha ki kti jong u. Arngut ki briew ki bym ithuh ki la mih ban shim ïa ka pisa. Ka jingpyndap ka pisa ka la long ha kata ka por bad da ka sur kaba triem, u kpa jong u Shibli u la kylli shaphang u khun jong u. Ka jubab kaba sngewsih ba u la ïoh ka long ba khie leit phai sha ïing, bad shuwa ba phin poi, u Shibli u la don lypa ha ïing. Ka dohnud jong u kpa ka la tied jur da ka jingangnud. U la leit phai noh sha ïing, hynrei kaei kaba ap ïa u ha ïing ym dei u khun jong u, hynrei tang ka jingsngap jar kaba jur. U Shibli um shym la wan phai sha ïing. Ki la ap da ka dohnud kaba jur da kaba ngeit ba kito kiba rah bor ïa u ki donkam por ban pynlait ïa u Shibli. Hynrei hadien lai sngi kaba dap da ka jingangnud bad ka jingsyier, ym shym la don kano kano ka dak ne ka jingïohi ïa u khun jong ki. Bad ha ka 7 tarik u Nailur, hadien 11 sngi jong ka jingkhuslai kaba khraw, ki kmie ki kpa jong u Shibli ki la shem ba ym don lad shuh hynrei ban ujor FIR sha ki pulit. Ka jingsyier ka la pynlong ïa ki ba kin ym leit wad jingïarap na ki pulit mynshuwa. Namar kito kiba rah bor ki la pynsyier ïa ki ba lada ki pyntip sha ki pulit, ka la dei kum ka jingpynbna ïa ka jingïap jong u khun jong ki u Shibli. Hynrei katba ka por ka nang leit, ka jingeh ha ka dohnud jong ki ka la nang kiew, kaba la pynlong ïa ki ban shim ïa kata ka lynti kaba la duh jingkyrmen ban ujor sha ki bor pulit. Ha ka por kaba dap da ka jingkulmar bad ka jingartatien, ki pulit ki la shim khia ban leh ïa ka jingtohkit da kaba kem ïa ka kmie jong uwei na ki nongtrei ha ka poultry farm kaba kyrteng ka Amarma, halor ka jingkynnoh ïa ka jingrah bor. Ki la bat ruh ïa uwei pat u briew ba la tip tang kum ka kmie jong uba la kynnoh. Bad ki la sdang ban thwet ïa arngut kiwei pat ki bym pat la ithuh. Katba kine ki laingut ki briew ki dang shah tohkit ha ki pulit, ka jingwad jingshisha kaba jur jong ki pulit ka la pynpaw shibun ka jingshai kaba pynlong ïa kane ka jingjia kaba shyrkhei. U Imongching Marma, u khun jong ka Amarma, u la shah ithuh kum u nongpynïaid bad u nongsdang ïa kane ka kam. Ha ka jingshah pynbor ha ka jingtohkit ki pulit, u la pdiang bad phla ïa ka jingshisha kaba sngewsih. Ka khubor kaba u la pynpaw ka long kaba shyrkhei shibun. Ka jingïakajia kaba rit tang ha ka por mynshuwa ka la kylla long ka jingsngew isynei kaba khraw bad ka jingisih kaba jur haduh ba ki la thmu ïa ka jingrah bor ïa u Shibli naduh bun bnai mynshuwa. Ka jingmut jong ki ka long tang kaba simple, ban rah bor ïa u Shibli, ban pynshitom ïa u bad ban dawa pisa na ka longïing jong u. Ki nongrah bor kiba la tip bha ïa ka jingeh pisa jong ka longïing jong u Shibli ki la dawa ka pisa kaba bun palat, kaba eh bha na ka bynta ka longïing jong u ban lum. Hynrei wat hadien ba ki la ïoh ïa ka pisa kaba duna sha ka 2 lak taka, ki la rai ban ym pynlait ïa u Shibli. Ha ki khmat jong ki, u Shibli u la long kum u briew ba kham sniew. Namar u la tip ïa ki bad u lah ban long ka jingsngewthuh kaba lah ban wanrah ïa ka jingkem ïa ki lada u lah ban lait. Ha kaba kut, ki la rai ba ka lynti kaba suk tam ban pynneh ïa ka jingim jong ki ka long da kaba pynïap noh ïa u. Ka jingsniew kaba la leh ha ka rukom kaba shyrkhei tam. Ka jingkylli kaba la mih ha kane ka por ka long ba hangno ka don ka met jong u Shibli. U Umongching Marma u la batai bniah ïa ka jingïaishah kaba shyrkhei ba ki la leh. Hadien ba ki la pynïap ïa u Shibli, ki la set beit ïa ka met jong u ha kamra shet shuwa ban leit bret ïa u sha uwei u lum. Ha utei u lum ki la ot ïa ka met jong u bad bam noh ïa ka, bad ki ïeh sa tang ki shyieng jong u. Ka shim por ïa ki pulit haduh 11 sngi ban lap ïa ka met jong u Shibli. Ha ka 11 tarik u Nailur, ki pulit ryngkat bad u Mongching Marma ki la ïalam ïa ka longïing jong u Shibli sha katei ka jaka kaba long marwei. Hangne la bret ïa ka met jong u, la ong u Umongching Marma. Ka jingïohi jong ka longïing jong u ka long kaba shyrkhei shibun, kaba pynpaw ïa ka jingsniew kaba la mih tang na ka jingïakajia kaba rit. Sa tang ki shyieng ba sah ha ka jingtep bad baroh ka met jong u la shah bam da ki. Ka hok pat ka la wan marmar sha u Umongching Marma ha ka rukom kaba ym poi pyrkhat bad kaba la dap da ka jingsngew shyrkhei. Ka kynhun ki paidbah kiba la khie bitar jur ka la sdang ban khang lynti da ki dieng ba la khyllem bad ïakyndang ïa ki pulit ha ka por ba ki dang rah ïa u Umongching Marma sha ka court. Ha ka por jong kane ka jingkulmar, u Umongching Marma u la duh noh ïa ka jingim jong u. Ka jingpynsawa ïa ka jingbitar jong ka shnong ka thaw kaba ym lah ban pdiang ïa kum kane ka jinglehsih. Katba kiwei pat kiba la shah kynnoh ba don kti ban pynïap ïa u Shibli ki la shah set hapoh ka jingkhmih jong ki pulit bad ki dang ap ïa ka rai jong ka aiñ. Ka jingïakajia kaba rit ka la wanrah ïa kane ka jingjia kaba shyrkhei. Ka long kaba ym lah ban pdiang ne pynshisha da kano kano ka daw. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingma kaba lah ban mih lada ki jingïakajia ki kylla long kiba jur palat. Ka jingïap jong u Shibli Sadiq Hridoy ka long kum ka jingïathuhkhana kaba pynsngew shyrkhei halor ka jingjot ba lah ban wan jynjar ha ka jingim jong u samla na ka daw tang ka jingïakajia kaba khlem don ka jingmut, ka jingïatyllep, ka jingshah pynshitom bad ka jingïap kaba sngewsih haduh katta katta. Ha kaba kut, ka hok ka la ïoh lad ban long kaba shisha. Hynrei ki dak jong kane ka jingjia kaba sngewsih kin sah ha ka mynsiem jong kito kiba la tip bad ïeit ïa u. Haba ngi pynkut ïa kane ka jingïathuhkhana kaba sngewsih, ngi shah ïeh ïa ka jingkylli shaphang ka jinglong briew, ka jingïoh ïa ka hok bad ka jingduna jong ka jingïadei briew. Kumno ka jingïakajia kaba rit ka lah ban wanrah ïa ka jingjia kaba shyrkhei kum kane? Hato ka don mo ka lynti kaba lah ban pynbeit khlem da wanrah ïa ka jingsniew kum kane? Kine ki jingkylli kin sah ha ki dohnud jong ngi hadien ba la kut kane ka jingïathuhkhana. Tang kine hi, khublei shibun.